Kulish bo di pi barok ni pedang sobai pi sesen pat syakani ka channel ka jongi bat ni dap da kajing dokumen sikat dai menta ka singi ni yok ban ada rengkat hang ne bat iwe rang ba I samla rang ba jong kari berkejat penreu bat ni dap da kajing dokumen sikat dai bang yok ban ni syongmat khamat bat I de iwe na I samla rang ba I bang aju admaya I ka babon ngi ki kun samla ni jupet syai kumunuksa bobha hakiliang barok te kumta Pak Robert Jun Kharjaren dokumen sibun bapi pelat ya kapor bakodor jong pi pedeng gini ke jingun kam tisagani ke jingi kran ke jongi bangi ngai baling ba ni ke jingi kran ki parari ke badan ka jela jingi barok ko wei ni yo sibun ke jing mentoy ko ban bo kendet ki jing keli bat ke jingi kran kan ni telon te ke bening kong Pak Robert nadu menu kani kasur ba pi sngo ka donut ke jong pi lang ni ke jingmu jing perkhat jong pi ka ba ketik jumut ipi ba pin ngam skini ka jeli joka san partai ber khamtam ba pin yang ye kani ka election MP ka jing rungjonga saka san partai ka di betang halor ka wei ka norim ber kata kalong ban dang peteng ye ka jing sakri ka jonga ya ka ri ba ka jablu banang penjanai ya kata ka ban no lau jong u senyang u belhei kat ka bor ka jing la jonga saka ban yarap sa ya ki breu ki ba duk ki ba keduk syakaban long kasur jongkari bakajab ruhi beroi bat kumjuru ya kaban yaksat ya kaban yada ya khri bakajab ru jongi ban penek pensa ya kisnap ke bakarpang kariti ke dustur ka khanduk ka siap bat kumjuru ban kentiu ya kajab ru haki liang barok ti kata ka di ka jing temu ka jing angnut kebalang rung yeladi syakan ka san himasima bat ngayo ba kadi kawi na kilat kilenti ya kabangala ban no lau jong u senyang hakane ka benta but kawi pat kalong bahdin bangal yo iba kidon sibun ba ki mat ki jura ki jing dawa ki jing angnut ki jing thrang jong ka jala ba jong ka jam ru jong ni ya ki lat jing ada ya ki lat kentiu bat kumju ru ya ki lat ya kaban penek pensa ya ki snap ka bakar pang ki jong ni ba ngila dawa na kaport na kaport syaka Sarkar India bat kumjuru naka parlimen kim semla poisono tika penlong yang aba lese kapor kaladai yang i kumki samla ban persang hino ban tenrong ya kene ke jingkit ke bakia ka terpeng ke jongi but like na kata ngamyo I bakan don dakawi bat kadau ke bangala pensno bat ke dau ke bangahap ban rai bangan yale ya kene ka election MP ha kene ka por ka wamta kalong ba hadir mengila yoi ya ka jinglong ka jingman jong ka sensar khadar ha ka ri India hi borok koi menomla ban len ngem kawai ne ki daung yoi ru ya ka jinglong telot jong u MP badan burom jong yem tahoj udon sibun ne se ki jing bah hu ten ri ngi klem sem la yoi bo lala ban thau parthai ban le aka namta ka jing bah ka jing miat jong ka ri ba ka jam ru kidon sibun ba ki demand kum ka LP ka jing penrung ya tin ka si ka schedule ka jing pen bah pen janai ber pen klanya ka sik schedule ba de ki dus council ka jing thrang ka jing angnut jong i ber pen bit no yo put sambat kita terter ngam sem do I ba nak leng ju ulala ya ka ban yarap ngam sem do I ba ulala ya ka ban long kata kasur namta ki jam ru rit pat kum ki niam kristan ki niam trairi ki ba fer ki jingsha thombor jong ki kristan man la kasngi kanang jur ka jing bom pat yo jong ki niam trairi ki jong i ki hok ki ba ki de hok ban yo ti endang ngala pet ngala pension no rimba ya kini ki borok kapor ngasngo ba kapor kala dei yang i ban ya pai khmat do sya kene ka benta ban ya khun ya kene ka election MP da ka jing temu da ka jing arnut ba lesing in la ban penulung ya kini ki mat ki jura ki bangi kum ka jam rung la angnut na kapor sakpor sibun pila jet ru ban yale bolani ban yakun ki election naka Regional Democratic Alliance ka badan ka parti HSBDP bat ka UDP te ngitib ru ba ki dan sibun ki stalwart seni ki leaders ki balami ni kini ki akli ki parti te lese ngadang kena ban thu ya kita ki reurang ba ki ba mensua ki kum jong ba ik maulong lani I ba bibi lengdo entah terter ndrik bangal ayo ban kendo ide tang Dr. Don but I lihat my hoping stone lengdo te kini ki bangal kendo ban nga ngitip ru lingbaki kot lingbaki dokumentari ma ya ka contribution ke jongki
tinggal skop pun keli pi ba Robert nak kini ki arngot ma ki balong contemporary yang ni ki itra ki quality ki leadership quality ki ba philak ban bon uksal ni ba phin shot ka balani kini ki quality ki ba phi admire kini ki badan kini ki arngot ki nongelam Dr. Don pam kwai hadua rublei udi nongelam uba start uba sempang udi nongelam uba ubom ju da panik kelumar ulong uba jai hakajing kendu jonga ulong uba da pensiong norim bah haswa benle kuni kumtai udi nongelam uba don ya kata kajingkit kli buat uba penduna bah ya kana kajing kawang keti lane ban ben ban kho ya kiwi udi nongelam uba long very pragmatic kebal ada Ukraine ya kanu udah kenjing udah dei sisa true economics nginom la ban len ya kata hakajing kendu jonga bat long very pragmatic Ukraine ni open sngu ya ke ba la ban long ya ke ba la ban le unang ya ka ban ken ya ka jing ken ha ka politics ti hot ni sedap da ka jing sngu benut bangi ladu no ya ha kerta ka ba let's say kampat da dei ka por ya ti henry kita di ki good quality udon ru ya kan jing terang ya ka jing angnut ya ka ba nga admire ba kalong kumno ba penteli ya ki sengrulum ki ba fer dei ha por jong u ba la wanra ya ka di ma u ba aden melar ba semoj ba ki la persang ban wanra ya ka adi kumno ban penteli ya ka UDP bat ka HSPDP kila don ru ki sarkar ki ba long chief minister ma u ka ba ki sengrulum ki don bentah kan ga formation jong ka government ti kata le si ka di ka good quality ya ka ba ngi kum ki samlang i de ban len kham tam ha kan ka por jong ka jing long kende ka jing ha kan ka por ka ba ngi kloi ba ban ben ban kho ban kawang ti ba ka di ka por ba ngi kham ba ki bru ki ba kham nang ban kawang ti le si ki di ki hero mo ti ka di ka por ba ngin phai sho ni ru rang ba u balong kam u balong cool balong tanda ka jemut jeng perkhat ngasgo ban ong ba kata di good quality jong Dr. Don ki bang di ban sim but ima I hoping in ong yusu udi icon jong baro udi uru idri uba janai udi ubru uba yo ijengai udi ubru uba trisitom met laman sim ula IT lut ya baro ka jing im ka jong u saya ka ban syakri ya ka ri ba ka jeb ban riu udi ubru uba kaperti baro ka wi ka saki udi ubru ba bej uba khut uba subah udi ubri uba IT ialah ka jong ka jing im nam ta ka ri ba ka jap ru ka jongi ngan ong su umno mla batai su ya mai hoping uladi sha true leaders habaro kiliang udi unong yalam jong ka balang udi ton pesan usakri jong ka balang ti naipat ngin yo yakum kini kinong yalam ki ba bat ya la ka jong ka nongrim udi ubru uba bat ya la ka jong ka nongrim uba bat ya ka hok ka sot uba don ya ka jing start ka jing syampang ka ba ki ba duna le si ki bru ki ban don ya ka ni uladi we ne ki bala ka do lupa ya ka jing deko jong ka sik schedule jong ka para tu lebi bat ki we ti mai hoping hi ti uladi kum u ngachono no u hero om di tang jonga jongi baro hi la dangin pai unong elam uba bej uba udi nong syakri jong ka balang ti la jindangi poi tang marsiteng ka jing im ka jong uru ngasau ba kala biang pura ban ong ban poi kat mau nginom la hiru le se da nri la jinda poi tang siteng ru ka jing im ka jong u ya ka jing long bej ya ka jing long shida ka jong u ya ka jing yo ijangai ka jong u ya ka jing IT lut ka jong u ti kini ki nong elam ki ba nginom la ban len ngi kum samlam ta ngi di pen pai sai kini kadi kapor ka dawa ya ka sensar kadar ka bakhut ka basuba te nom don do wi pat u briu le si u bangila ban simnuk salat na mai hoping ha kan ka jeli ka bata to ba Robert ngi tip bakin bon baki kon samla ki ban pet ya kini ka jinga keren ka jongi but bon na pren juki le se ki de ki ba puli puthi dan ki ba puli te nrei khandiat ngin ya kata ini mat biar dei bat ka UPSC exam lani ka kata ki exam IAS IPS bat kumta ter kum mangi hi ba mentala slam ba ngimyo su ki IAS khasi bat I IAS khasi ba khaddo do ngala banong di mam isa wanda lalu I bapas ha kasnam arjar khatar ito exam arjar khatwe I pas ka arjar khatar bat hadin katung ngim shimla yo su ya ki IAS khasi te
hak biadi bat kani ka itrai ki daw ki bapenlong baki kun samla jungi baki ki melak ban krak ikani ke exam kandiat kan soi pilak ban pasat sumur lor kata kani kadi ke exam ka ba ngilap ong ba kadi ke exam ka ba let's say ka bala tam hagari India inom la ban len ka competition ha kani ke exam kalong ka bajur ban pass ke kani ke exam pihak ban long ki ba 3 minute amri tang arsnem laisnem rai pihak ban 3 minute da bun snem pihak ban sacrifice ha ki borok ki liang ti kadau ki don kat tu kani ki dau ki ba let's say ki ba ke baki khun khasi ki jongi kim sem lala ban pas kam di namar bangi duna haka jingnang ka jingtip lane haka jing start hari ka shudai tang ba ngim don nakong ya ki coaching center ki babiang haka jala ka jongi tang kat tu kan ni ki ba yo ki ba kot ki ba ki la ya ka ban lit pentibit ya ladi sabar jong ka jala dari ka jing bom don jong kini ki coaching center ki babiang ka penlong ye ki khun samla jongi benlong clueless kumdo ban prepare nama kadi ka ba ngidon kam ye ki proper guidance ngidon kam ye ki nong tin lenti ki babiang kata di ka wei ka ba arpat kolong ba lada phit pej ya ka jinglong jong ki kot ki bang mangi penun kam kham tam he ambos ki kot ki kim deishu hakatu ko standard kumba phi pej ha ki por ke ba manchwa mo ki don ki kot ki ba da burom ya kambus imat kaladon ka jing ya sela bat ki company pin mi kot aba ki content yung ki kot ki la kim deishu hakatu ko standard ti kadi ka por yang ile se banwan ra ya ki kot ko jongi ha ke NCRT standard ngasem baka atem jong ka government mekhlia menta banwan ra ya ki kot NCRT mekhlia edition kalong ke ke ba ngasngu ya hap kabat kemil enti ba lengba kini ki kot ngin ki khun samla ki jongi kin yo ye shibun ki jingnang ka jingtip bat ken long prepare ye ki dam ta kini ki exam ki bofer kata di ko bat ka balai phenom la heru banlen ka don shibun ba ka politics ka UPSC hakanu ko bom don ka jing bom don jongi ya ka separate cadet ka di ko na ki dak ka ba bangi hab cadet benreu ladang ibun ki separate cadet kamut the number of IPS IES IFS kalanang increase ti habalanang increase kamut kata ka chance ban yo kalanang jur tinga sopon ong ba hoj ke jing ka jong ka ya ka ba don kam ban trisitom ya ka don kam ban sacrifice ya ka don kam ban minot ha ka jing im jong ki khon samla tang ha ka bor le si ke jong ki kinomla idon kam ya ki coaching center ke ba biang ha ka jala khanang ba ki samla ka ba hat ka level ka jong ki don kam ngidon kam ya ka aided jong ka government lang ba ki special scholarship but ki scholarship ke ba fair but nalor kata ka wei ka bang hidon kam kolong ba kani ke di ka top level exams ti ba phinpoi hatop ki di bendon ki kenja exam ke ba pihak ban pass through tingi don kam ban klan ye kini ki competitive exam ke badon hak state level DSC ki MPSC ki departmental exam ladang iris ya kan ke standard jong ke exam bat lada kini ki exam haki hapo jong ke district ki long fair ngi ki long fair ti la long ba train lupa ya ki khun samla ki jongi ban adap ya ka jing jong ka exam tina kadau ka wei na ki mat ki ba nak liang ka jongi ka adi ngi ai ka commitment kolong komno banwan ra ya ka free recruitment dah ka ba penting kena ba ki question paper ke nomlik ngidi penting kena ba habaro ki exam center ki di bendon ki CCTV recording ngidi penting kena ba ka di bendon ka video recording ya baro ki interview na lor kata ka ba don kam kolong di ban set up ka special committee ya ka ban verify ba baro kini ki exam ki di ki ba ya bet ya nanti ti na lor kata ka ba don kam kolong ba ngidi ban penting kenaru kanang baki khun samla ki jongi kin pas kolong ba ban penrung ke tin kasih ke schedule no boleh teng ha UPSC ngidon kam kamin paper ka de ka wei tila da pin pe ki babun kini ki IS na wei ka wei na ki subject ka baki pas ka de ka tu ka language ki jongi tila da ka tin kasih jongi ka rung ha ke schedule kamut ka wei na ki
kawin ni ki subject ka ba maki khun samla ke jongi ki la ban ya khun ke di ka khasi ti ki khasi ngin setting question paper ki jongi hi ngin correct ki jongi hi tip su thu kala don hi la ka jong ka jing yo nong nga so ban ong ba la da ngi la la ban le ye kini kam man toy shu bangin ya ben ye ki bala dep ka badon kam kalong bangin focus kum no nang ne sakhaman nga so ban ong ba with that vision but kata ka direction ka jongi hakini kisngi ngin salah hi ban penmi ye ki IES ki ba fair na ka jap ndru jongi Tika UPSC kan penlong ya ke exam har penru trek domi untuk tahun tiki bon ba ki para samla ki ba trace tom ki ba minat ma ki ba record de kendru nyau kenta sisngi si kentin ar kentin ba Robert ma kentin ai mensim na ni encouragement ni ki ma si kentin ar kentin ka message ka bang skwa ban ai nam ta ka jongki ka long ba kani di exam ka ba tang ki bru ki betebit kila ban poi sa kata phi phim duna hai ruem phi biang na dong sa dong hoj kum ke jalang ila ban feel ya ka ban pen biang ya jing don kam nam jong phi ten rei wat klen baki don sibun pan ki breu ha ka jala ka jongi ki bala pas ha ki por ki bala dep phim dei ban du man sim phim dei ban sngo ba phim la tresitom yai minot duai hau blade rekan rat ba on ai bor ya phi but nga kitbok riang ya ka ba phin la ban ra ya ka nam bat ka burom jong ka jala bat ka jam ru da ka ba phin pass ya ka ne ka exam kuliah sebut mentapat ni poi pat sekali bat kapang bat kata kalong kabalong sensitive bat kabalong serious kendiat bat kata ka de pang ngi ka jing la nang jur drugs ma ki la de ki nong di la ni ki nong de ke statistics ke tu shai ngi ba ka de ka i ka jing ma ka bakra ka ri ba ka jek benreo te ke de bat drugs pidan i ba Robert ban phi ka wingi di ban sung thu ko long ba le singi la ban segregate ya kene ha atli ki ban ta u drugs u bawan na bari kum kitu ki powder drugs but kini ki drugs ki balong kum ki kenja mo kum ki kenja ya ka bang ngenom la ban len ki don hi ki batung hang ni te ka bri pat u kenja ngasong ba ong ba kadi ka kamram jong ki shnong kami khliam ta ka don ka dream ya ka badi ka wen ki drugs policy but ha kan ni ka dream ngila kala identify ba ka wen ka badon kam klong ban eradicate ya kan ni ka jing thong gi ni ki kenja mo ki badi ki ban substance ti ba phin thong ka du kenja ban ong banom tip e ka snong kanom la long ti la da ki snong ki jongi lang ba ki la lang ba ki dor ba snong mo ki la da ki yo i badon ki ba thong kum ki ni de mo pentip sa ki borong police sa ki bor song ka an ngi de ban rat na khong ti la da don su ubadi ti kin thit nei pat kata ka de ka wei ka ba ar pat ka ba khamlong serious ka long ya ki ni ki drugs ki ba wan na ba ti ka wei na ngathrai ngala ban ong ba khandai pho 100% jong ki drugs ki wan na bar kat no le sikin don lupa hang ne ki bandon lupa hang ne le se tang gitu ki dawai ki ba sudi pharmacy ya ka ba ki khun samla jongi ki misuse ya ki ya ba ka jing don jong itu ki drugs le se kalong nam ta ka medical purposes ti hendre ki misuse ya ki pat hari the rest le se ki de ki ban substance ya ki ba ki wan na ban ti ka target ka jongi la da dei bangi poi sa ka thong kalong kum no ban wan ra ya ta ka policy ban kotil ya ta ka jing supply jong drug na bar sa ne kumnong ila dia ban le ngi dia ban pen khlanya ga ya ki border security force ki jongi na lor ki border security force ka dia ban don ka proper coordination happening jong ka state police but ka border security force ka special cell jong ka anti narcotic kala don lupa ka don kam ka ni ka proper coordination jong ka border security force but ka tanat police ka jongi ban pen dikena na lor kata ka di bandon saka proper coordination happening jong ka wei ka state police bat ka wei ka state police let's say mekhlia Assam Manipur ani borok ka wei ka north east lada ka don ka ni ka proper coordination na mobile kini ki bru teng teng ki penyat jo drok mekhlia ki sa pat sa Manipur dan ki sa para Assam ti bantris ya ka resident jong ki ya ka e jong ki ka long ka ba e ha Assam ki let's say ki la ban pen i ba ki de ki bru ki ba le charity work kini kumita kat ba sha ka wei ka jalapat ki le i kampen trim ti la da ka don ka proper coordinating la da ka don ka proper network happening jong ki state police na ka wei ka state sha ka wei ka state ka biang bat ka ba kongsan e ka long ba ni di ban shim ba ka drugs issue ka di ka global issue no mobile kani ka issue ka bonom kata tang kasi kan kata ya ka perthei hi barok wei ka United Nation mo kalaban ne gini ki substan ki don pat kiri ki bopen selur bandi ye gini
dah ko burum mo kumbalong mentalengi ka Bhutan ka di ka wei na o ka Myanmar amde ka Bhutan ka Myanmar ka di ka wei na ki jela ya ka bangi labong ba udi usus jong udrok ha ka not east ki barok wei ti ngasomon ong ba ya kum kini kiri jong ka partai kala di ban ai ya ka heavy sanction ban impose kini sanction pendikna ba ki di ban eradicate ya ka tu ka jing snabat jing supply udrok ha ka leng jong ka India ngasomon ong la da ka partai barok wei ka wan kawan benetre lang ngaso ban ong ba kaniarap bat ka ba kongsan kalong ba nga kapor kala dei bangi dei ban kerpat ye ki khun samla ki jongi ki badon ya ka jingnang ka jing start haka teknologi nama ba pin check man ubriu pin check man ka kali ke let's say kalau maybe not feasible ti kumno pat pipen ti kenaba uta ki no drop ti let's say la da ki develop ye ki kenca teknologi ya ka ba kala ban scan ni ki kali bala ban detect itu ki stop sans kalalong kala pensuk ye ki law enforcement agency ban trace tinga sobong la dangi la ban le kumta ngi ken sa dunahi kinong supply drop ti kumbong la da kimyo ban wandi manuhi ban tit ti ye kini pat ki khun samla ki bala bakalabat ki bala ngop haune ngemla le ei kumbolong matang ngi haban fokus ha ban bu ye ki ha ki rehabs ngi haban aiman sim ye ki bakin i no ye kini ki jing di pen buat ngi haban yarap kat bala kat dia ye ki bakin train ye ladi bakan di addictive ye ladi ki di ban spend kapor ke jongki haki wei ki ban pen mentoi ngi di ban ai men sim ye ki ngi di ban ai ka counseling ke babiang ngi di ban ai ka healthcare ke babiang kharang ba kini ki khun samla ki nam jot no to kulish bon to kalong ke badan kam te mentapat ngindai sekowi pat ka benta kebalik si kan long compare naki tu ki topik ki bangin discuss te ngamtip hadu kat no piok por na ngamtip hilong beri baklan baban pulekat te kata ngamtip ndre ngamtip pat hala piok por na ban page film na niki movies te na kalian jangan smart baban page film bat ngap pelat por dia bangan page film kidan atli ki film kawai gede Kashmiri Files kade ka movie ka ba penlat bat bat kebatai ka situation ka balong ka Kashmir kawai ka film pat kade ka baki article 370 bat kila pelat jauh Februari arpulai terek bat kala long trending ba kani ka movie te kani pat ka peni komno ki abrogate ka article 370 ting suthuru ba kadai ka article 370 kalong special status ma ya ka Jammu Kashmir te let's say bon ki para samla jo kim pat sempang ba ya kani ka special status lani kani ka jing koridor jo kani article 370 ini kum badan ki wei pat ki jelah ka north east ma 371 in tatar te hani pat ngimdan kini ki artikel rengidon ka 6 schedule te par Robert kum legal advisor jong ka HEDC anget ba phi la ngam jeliu ba ya ribet kane ngako IP ba pin simplify ma in simple term ben batai kendiat ya kani ka kini ki artikel special status bat kum juru ya ka 6 schedule ni kum no ka 6 schedule kan ya rap ya ka jela jumi kam tam ka jet ben rew jumi ban ya da ya ka hok jongi ki red part ni ki tribals ka 370 ti kala kadi ke constitutional provision kaba borok ki anjong kari India ki nom terikam ha Kashmir kaba mut ba wat ki anjong ka parliament ru kinom la ban terikam ha Kashmir kaba mut ba wat ka parliament ru kanom don bor le se ha Kashmir lait no ki constitutional provision lada ka Kashmir Legislative Assembly kam menjur ya ki ti ka ngat ong no kala di ka ri ha po jong ka ri hi kin ka Kashmir ti hot nginom la ben len kala da ka 370 nam ta ka jingyada ya ki Kashmiri bat nam ta ka Jammu Kashmir kalong ka jing yarap ti hendai la da ya keren pat ya kata ka national integration kata ka jing yalong ka wei la ne kata ka jing sno jong ka wei ka jela jong ka ri India sha ka wei ka jela jong ka ri India ka don ka jing ta hendai pat kata ka argumen la dangin pej kum hapo Amerika kadi ka ri ka ba barok ki state ki long federal ya ka ba haki babon ki kam kini ki state law ki sna la ki jong ki an kan thobro ye ki kran ti hot kan long debatable kalong hatu kalong profitable hadu kan no hendai haka mindset jong kita ki bru ki basen syar ka ri India am ta ki i bakam long of course la da pin kli yang ati ngarung ari wei na ki bru ki badonia kata ka political mindset ka jonga ka di bangidon kam ban wanra ya ki full fledged federal state hakari India
don kam hiru le si tang bandon ya ka ya kini ki ngan om no ya kini ka jing ya khle lang jongka union but ka federal no boleh pek kum Amerika ka Amerika ka don fully fledged federal state but ka ri khlampan ka ne hi ka Amerika ka sovereignty jongka Amerika ka ne hi ka Amerika ka khlampat ka ta ri ti kata ka argument ka ban ong ba lada don ki bon ki state ki badan ya ka 370 status kata ka sovereignty ke integrity jong kari kan paj kala benom longro kata di ka badi ba 370 ha badi ba ka 371 part kala long tang siteng jong 370 ya ke ba ki anjong kari India om barok ki anjong kari India ki nom terikam hanrei tang ki anjong kari India ki bakta ya kan niam ya ka riti dustur ya kan do ka siap ya ki marpo kan do kingdom terikam kan ba ki wei pat ki an le ki la ban terikam le si kum ka citizenship act kan terikam le si kum ka kum ka ngan om no kum ka IPC kan terikam CRPC ka don ke exemption ke nom terikam hanrei kum ke Indian Evidence Act lesi kan terikam kum ka Domestic Violence Act lesi kan terikam te hanrei ki anpat ki bakta ya ka riti ke dustur ka khando ka siap ke marpo khando ka niam mo kum kita ki an jong ka parliament ki nom terikam ha ka ne state lada ka don ka 321A te kata ka diga 321A ka 6 schedule part ya ka balawan lomba ka artikel aspa sau kadika tribal administration kabala thmu kumno ya kaban yada ban penne pensa ba ban kentiu ya ki tribal ti lada pinpet ya ka original six schedule lai bor ya ki tribal ban sensyar daladi ya ladi kat kum gajing start ladi na takadaw lai bor ya ki tribal bakin snaan halor ka riti dustur lajong halor ka khandau lajong halor ki khlau halor ka niam garkom halor ka jinghiar pateng ti bat nolor kata la pendek pensa aru ya ki traditional institution kum ki dor barsenong ki dor barat ki dor barhima ti ka don hi ka similarity hapadeng jong kini ki lightly ka similarity ka long ba kini lai baro lightly ki kham yada ya kata ka regional interest ya kata ka tribe interest ka prevent ya kata ka uniformity jong ki an jong kari India ka yada ya kata ti hendrei hajuk ka poru ka don hi jing pher kendet kumbang ong api ka 370 ka khang ya barok ki an ka 321 ka khang tangkat tu ka ni ki an ka 6 schedule pat ka ilat ya ki tribal ki jongi bang ngin sensyar daladi ya ladi kat kum ka jing start ka jongi ti la ka 6 schedule pat ka ya pher ka pet lightly ki 6 schedule ha asam ka 6 schedule mekhlia Tripura ki don ka jing pher jong ki di ha ka bot jong ka bat ka dei ha ka ni ka para 12 ha asam ki state law ki nomla ban terikam ha ki tribal area nomor mo ha asam governor ula ban exam ya ki anjong central government governor kan ba hame khlia ban exam me ki de president hame khlia pat ki an ka bayatang khu ka discouncil law bat ka state law ki terikam no jong state law ti ki discouncil ki don ka jing apher ka bor ha ka para 3 lei ka apher na ka wei ka discouncil sha ka wei ka discouncil lightly jong ki discouncil me khlia ki apher bat ki bor ki badon ha po jong ha asam bat ki bor ki badon ha asam ki apher na ka i badon ha Tripura ka ki bor ki badon ha po Mizoram ki tu lightly ham yasrim bat jong ka mekhlia ti ka don hi kata ka similarity ki don hi kata ka don hi kata ka jing apher hapadeng jong kini ki lightly ki constitutional provision ti kendiat Pak Robert ban sutu sushu ma namar pila don hang tu legal advisor pila sutu ma tipi semudi ban kai ka bangin le ban pen klan sushu lani let's say ka gidon kampat de kiwe kum kita kila let's say ngio smo ma berngat ite ki article 371 let's say kala panja no ka 6 schedule kum ta let's say bon ki para samla ngim sutu e kata ka jing apher te na kalian copi kait be pidan bedang lor kata kira da ka ja ka 6 schedule tu baro kini ki dor bar snong ki dor bar rakiro rumah ki la ja ka 6 schedule ha me khlia ka don nomor badon kini bat kini ki don nomor ba ka don ka 6 schedule don su da ka wi pat ka constitutional provision kum balong menta ka bai protection ni kini
ti pisung thu hi la dam don dor bar snong don dor baraj don dor bar hima kaji ayu barok ki riti dustur ki ja ki don chibun ba ki riti ki dustur ki jongi ki ba sno bat ka sensar kadar pinong ka pombalang pinong ka sat nong krem pinong kano ki sno syakani ti kata di ka we ka jing du nong ka bar pat ka khando ka siap ngidon kiri right kiri kenti ngidon ki khando jong ki hima ki khando jong ki kur te wat ka dor bar kuru la dam don ka diskonsil ha kanu ka dur kan trikam ka haban don hi kata ka yu tingah ha ka ban ya om hi ban ya bujli ka sik schedule kum balong menta ka long ka DKE ke ba ngam so ya hab ti ka badon kam menta ka long ba kum dong in pen ba ha kanu ka dur in pen ba ka long bang haban phaiden sha ka original sik schedule ka jongi ka original sik schedule ka jongi ka di ka tu ka ba ka asam menta ka don ka ba ki anjong state government kinom tri kam ha po dis council klem ka jing manjur dis council but ban exam dia kitu ki central law ngidon kam tang u governor la bia dan kam presiden pet kum ka nganai nuksa pet kum ya ka MMDR ang yes ka MMDR ang kan ka an ka ban khang ti do yong khang ti motion khang ti mau ti siap nadong sedong ka ta ba yang ni namar kam ya dei kat kum ka lan tenure ka jongi ka state ka Meghalaya Legislative Assembly ka pass out legal resolution ban exam ya ka MMDR ya klam ai presiden shua kata ka conservation of forest akru ka klam ai ti la jindang ngidon ya kata ka bor how governor ban exam kala suk yang yes ka anjong kari India ka bang ngisung yahap lesing ngila ang pentrikam ki bom ngim sung yahap ngila ban modify ngin alter kat kum gajing yahap ka jongi bat kiba ngim tre ba ka ta yang ngila ban chong bet kani borok ko ka an kanom trikam ti kumbong phipet ki don ki similarity jong kini gelai teli namar ba ka don kani ka similarity lese ka don kami ka debate ka boong balada rung gawe kan jano ko no boleh kidon gijing stream phenomla ban len kidon gini gijing stream tinat kadau ka atem ka jongi kumbalong mentahi kalong ba ban fokus kumno ban strengthen ya sik schedule ban strengthen ya sik schedule nong ka paratwel a ngi haban penbet bat a bat b ngidon kam penbet ngidon kam ban penrung ya ka spirit jong ka artikel arspa ha ka sik schedule komod ba kino ki bill ki ba ka sik schedule ki disconsil ki sna ki di ban yo ya ka asen kumba dei ki bill jong ka state legislative assembly ba jong ka parliament ha ka bari ba u president ngidon kam ka direct funding khnang ba ki disconsil bat ki snong ki thau ki jongi ki yo ya ta ka regular fund na ka central government but ngidon kam hiru le se ban nang penbha da ka ba ai ki subject kum ka traditional knowledge traditional medicine ka transfer of land kum kini nga so ban ong ba kadon kam ban ai bor ha ka sik schedule ban ba but nalor kata le sing don kam hiru ban oppose ya kitu ki idea ki bong ba wanra no ka village council wanra no ki kita ki municipal council mar kini kin replace ki do barsnong ki jongi but ka ba don kam hiru ban oppose ke di kum ka tu bong ban nominate no da ki unrepresented tribe ti kum ka tu ru ngi nom dei ban sha no kini la design nam ta ka tribal administration ti hakajing so jonga kalong ba ka e ka ba hatam menta kalong kumno ngin yele man pan klanya ka sik schedule ka jogi ti ya ki wai pat ngin sapek kat kum ka jing telun de por dah ba petengnya kata ka jing keren ba robot ni don ru kinyam tan rai ka jela ka jongi ti ladap hi job kumu MP jongi jong ka jela ki e thrai ki lat ki lenti ki bangin lak ban kanang bangin penek pensa ya ka hok long trai jong kini kinyam tan rai ki badan keri ka ba ka jongi ka sarkar India nekong du ka di ban burom iya kini kinyam tan rai phir da phin pej ka census kumbalong menta la da phidon ha kan yam Hindu, Sikhs, Christian, kadon ka kolom ba pintho phidi kan na kan yam yu. Ten rei la da ka burom yak indigenous faith. Om dei tang hangi han rei ha borok ko ga India klem sim la tho. Don teng teng ka jing su thu bakala ka ba perkhat ba ki niam tan rai ki di ki niam Hindu. Han rei ka ya pher. Ka niam Hindu ka di la ka jong ki indigenous faith ki di la ka jong. Phinom la ban sim hot ka Hindu ka la ban de ki indigenous religion sya ki wei ki jaka kat ba sya ni pat kanom dei. Phinom la ban ong ba ka di ka ju ka
ke indigenous ti teng la susah kelas bagi di Hindu ti henrei mentara PUI kalong ba kadon gajing apher ban mani kadon gajing apher ia ka jing sung thu yo blei ha padeng ka Hindu bat ki indigenous faith kadon maha gajing apher ha padeng ka san perkhat jong ki Hindu bat ka niam tan rai ri jong i jong hapo ri khasiro kadon gajing apher tingin nom la ban susim ba ki di Hindu lan ni pinom la ban susim ba ki others nongkong du kalong ba ngidi ban recognize ki da legal recognition benda identify begini di nakata ti andang idon ka proportion sos ka wei ka bangile ka long bangidon ka ministry of minority ka ministry of minority ka don ya ka benta ban penne pensa bal ban kentiu ya kiniam trairi kumbalong matang idon riu teli kiniam kaniam ka stand ka wei tinga so ban ong ba ladang yat da ka population kiniam trairi ke jong iru ki di ban yo ya ka jo ka hong ka don ka jing so thu bakala ha ki por ki bladap ba ola da penrung ka ban sadu ka WM kumbalong mental adon lupaan riu teli tila da piat sakawiru des noham kapomut ki niam kristanro ki nyo hila ka jong ka ba tila da ki wan sa ki niam tanrai ki jong iru ki nyo la jong ka ba kapomut ba ini keren bet la da dei ba yo skim la yo khambun ki jala ka jong nang niru layo tila da yo scholarship ru layo khambun ki jong ki niam kristanro ki yo ki sik ru ki yo ki niam trairi ru jong ti ka wei na ki atem ke di ka tabat ka balai ha ka jing sngau jong a kalong ba Pinomla ban len ya ka contribution jong kini niam trairi ha ka bedi ban penek pensa ya ka riti ka dustur kaput ka tem ka ruai ka siau ladong sedong kila pli kila ai la tau senyang uben hei uba khrau ba ha ka ban penek ya ki riti ka dustur kat ba ngidang yo i menta kalong ba ki riti dustur jong i kila nang betul la nang ja tika don kam le si bangin snano ya ki cultural institute ba ka don kam ban hikai kumno ban sna ya kini ki tiar put tiar tem ki tiar bam mo kaput ka tem ka ruai ka siau di ban hikai ru kuno ban snai gini gitiar hikai kuno ban pendon kam gini gitiar so kum ka bam tan rai ngidon kam tiling ba ka ni ken stiu ngila ban design ni ta ki kos ki ba pher ki ba lesi en penyat da kini am trairi ki jong iti kan long ka jing yo nong ka bakrau ya ka ri ka jap ru jong ngila ru ban penrus pa da ka ba di la ne ngi pen ipu iping ya ka custom ka jongi ya ka tradition ki jongi sya ka pertai borok we bat la da dei banga job ka don ka jing angnut ba la kuno ka di bendon da se ka kenja showcase ya ki tradition ya jing ruspa ki jongi hadu senong ba dali le se kala bendon kum ka mexlia mo ki exhibition ke bang ila pen i ha kino ki jaka ki la bande ki museum ki la bande ki festival ki la bande kanu kanang ba ka partai ko koi kin yo i ka spa ka pho ka bangi don ha ka tin ka thlit ha ka riti ke dustur ha ka niam ka rukom ka jongi tinga so ban ong ba kita ke di jing thrang ki jing angnut ki jonga lada ngila ban poi sa kan ka thong kan ka por kom ta stunat chibon na robot let's say kadi kasin ka pening kong bangan yo kom kita ki jachimot but let's say kadi kasin pening kong ba ki politician ma lani ki statesman kin krem kom kita tingingit kin poi sa ka thong they have a day in line but kata ka thought ma ladingi phaipat sa ki kristan let's say baboni dan ka ribe ke jungi ki kristan ndrei kuman si ong no ladangi pet ki reports ladagi yo ki statistics ni i baka Christian persecution ka jur ka jing sa ban ben yung kristan kalong evident ka ka baja dang macam teo ma itu sister ha Assam kilong ki ingi ka UDP kala condemn ya kata but ni stunat de kata te ndrei kai try ka ba kumangin si ong no ma kumangitip presiden ka PDP di teman basan i presiden jong ka UDP semet baru ide teman basan piru pidi nong yalam balang ma te habangi i ba kini ke jingban bani kristan kala nang jor try nakani ka senjuk ka jong pi ka ba pidan lani na pi personally roma ada pi job kum MP ki ai try kilat linti ki ba pi pin le kum MP jongi ban yadai yakini ki hok jong kristan pi ka religious persecution na ka jingban ben ye ki bru da ka jing ngoniam kala di lupa ka kampi an hari India kidon sibun ki any hari India ki ba laban lani ke bala sim kini kum ke kampian nolor kata ke India ka diru ka nongnya menjur ya sibun ba ki hok ha ka partai barok ka wisa ka UN Declaration of Human Rights yes but
kawai na ki declaration kawai na ka jing ithu jong ka parthei hi bro kawai ka long ba ki ithu ba u benriu la ne khun benriu u don la ka jong ka hok ha ka niam ka rukom ka jing dei ka jong u briu but u blei no bo no thau ka long personal but ka di ka kamram ka jong ka state la ne jong ka sansar khadar ban burom ya kata ka UN declaration mo la dangin page ka khang ya ka jing ban ben ya ka no ko je benriu dah ka jingas ngoniam but ke India ka di ka wena kinong menjur ya gini but dei tang menjur kila pentri kamru leng ba ki domestic lo ka concern nong kari India ka ai yang ya kata ka hok ban mani beli lai lut kat kum ka jing sngo ka jongi kat kum ka jing jit ka jongi ka sarkar India kam don bor ban tukular ya ka jinget jonga simet bat ublei ubanga manga mani kamla ban tukular ya ka jongpi kamla ban batai mak kasokar dia lano phin jing seng ha ko por yu phin pelong doi uble yu bi hab ban mani kamla kata ka dei bet ka hok simet ka ba ubriu u ya dei personally but unong thau but ka kamram jong kasokar india ka long tang ban burom ya kata mo ngi se ekren ta ka separation of state from religion mo ngim dei ban interferes kam dei ka kamram jong ka sarkar India ban muslia but kam dei ru ka kamram jong ka sarkar India ban pen kiuskong lani ban pentrikam ya ka jenget jongno kamla ban long kata tang namar ba ka India ka diga majority Hindu state kamur da bang ba sarkar India kan implement no ya ki Hindu ideology lani ya ka Hindu theology kamla ban long ta don kiniam ki ba mani beli hesing thoding sebut lese hakata kawi ko por kin long majority maki phila se banong ye ki ru ba yang mani beli no tang sing thoding kamla long kata ngidon la ka jong ka hok banjit ya sngi yu beli yu bang mani no beli kalong personal na takadaw kalong ba ka don kam ya ka sarkar India ban maintain ya kata ka secularism ka buram ya baro kiniam but ni ailat ya kiniam bakin maintain lani kin manifest lani kin penkiu ya la ka jong ka niam katkum ka bor la jong ti kata ka di ka badon kam ti habaka don ka ni ka religious persecution gidi busung thu baka di ka kambean but iya ka kambean di ban pensitom ya gidon kam ya kum kini ki groups lani kita ki extremist group ki bala thambor ki kristan na ko por kalau don kam ban book ya kini ki kum ki ban organization kum ba phi book ki militant group de ban book aka juk ya kini kalau don kam ya ka sarkar India ban create la ka jong ka special force ban yada ya kani mo ban yada kani ka an kum ki anti conversion law ya ka ba lasna da ka BJP ber congress government hakaleng jong kari India ngasang ong ba ya kum kini la di ban new kum as illegal no blai kum no ka state ka interferes ya ka hok ka jong ubri ban money you blai ya kamla ban long kata kum no pe interferes ka state ban ong ba sya ya no ban yalap sya ya no banom yalap kata kadi ke individual choice ka jingat kadi ke individual choice but ka badon kam kolong bang di ban burom ya ka tinga so bong ba ki an kum ki anti conversion law la di ban weng no la ni di ban repeal no baro di ban book ki kini ki extremic group kum ki militant ban ya ki kinom di ban trai lai lut di ban kem ya ka associate member ka jongki idon kam man create la ka jong ka force la ka jong ka special force mo ban ya da ya ka ni jing sha thombor hakaleng jong ka India but ka badon kam kolong ba dadi bangi job kolong ba nakaliang jonga nga khmi lenti ba kin sadon sibun ba ki tribal ki Christian MP ya ka bangi hab ne trilang pramangi kumno ban yada ya kani kumbang ong ka India ka di ka signatory ya ki sibun ki hok ha ka parthei bor ko itila da ka India ka pen Kenya kata ka don ru ka jingma ha padeng ga jinga de jong ka India bat ki wei ki region parthei ka long ha ka international bel te kum kita ki option kum kita ki buj ban yada ya ka jingit Kristen ha ka leng jong ka India in sa sim la da de bangi poi sa thong boleh cuba buat robot tengin betengi di line of thought ba pikiran sipang ngin point of international law parma te ladingi keren pak dekat foreign policy kamnyar ban syam ki MP kam tam hakani ka desi kini post nam ki banga observe kum kun samlama ngami i bagi MP kin kata asa kani i kumba kam desha ka jurisdiction jengki habede ka foreign policy tengah soling mo apa habede kani te kim jukran ka foreign policy endai kum MP kidan ni kalengkor
ban ya keren sepang ka foreign policy ma tela da PP job como MP ki try kita ki foreign issues ki ba people take up como MP ka dei ga jingkeli ya ka ba bon hoj ngim ju ya keren hajing sha ka foreign issue le ka foreign affairs ka dei ka matba ka ba tang ki MP ki la ban ki ban keren kani ka di ka union list ka ba ki MLA la ni ki wei kemdon bor tika how ka ba keren bat ka foreign policy ka ba ngi kum kinong snong jong ka parthei ngi ka wei ka bang di ban sngut khu kalong ba kan thmaba balai la da jia ba kan wan kan di ka thmaba ka ban kut sendon ya borok ki thma no ble ka di ka parthei nuclear mata mo wei ngi kan mau tu atom bom kumnu trei ya ka Japan po Hiroshima bat Nagasaki ngitip ya ka bor jong ki nuclear mata ngitip ya ka bor jong kita ki biological warfare mata kila don ki bru ki ba suspect bahwa covid ru di biological warfare don penduna ya ki bru ti ka thmaba balai la da dei ba kawan ngin duai ba kanom wan ti henry kan di ka thmaba ka bakut jong ka parthei bat kan dei ka jingjot kan dei ya baro ti ka priority hi lada pin keren kumnu ngin ai jumut sya sarkar India ban keren ya ka foreign policy kalong kumnu ngi dei ban pentikna ba ka thama ba balai kanom dei ban jia kumut ki approach ki jong ka sarkar India ya kanu ka issue menta pinyo I kum ka tension ha pading ki NATO kita ki ri badan ha ka NATO bat ka Russia ka di ka bajur ka jing ya kan at ha pading ka US bat ka China kalong ka bajur ka jinge kan art padang ka China bat India ka kalong ka bajur ka jinge kan art jong ki Arab state lan ki Muslim lan ki Islamic state bat ki non Islamic state kilong ka bajur ki thama bari ki thama bayo I kalong ka bashir khai ti kumno kum ka India kum ba ka badi ka weina ki founder jong ka nam da pi kan mau ka non aligned movement mansua ka contribution jong Pandit Jawaharlal Nehru to por sno shanu hakatu ka cool wall period Kemud ke India ka yang pedeng nak do ka jing yang pedeng jong ka India ka kring ya bon ba kiri ti namar ba kini kiri kin tre benesno sha shabi ka neutralize no ya ka cool wall period na sopan ong ba kata ka policy ya ka ba ka India as ka wei na ki great country ka wei na ki ri ki ba he ka parthei ka long ngide ban adopt ya ta ka policy ban neutralize ya kino ki possible threat ani ya kita ki jingma ki bala ban penmi ya thma ba bar ki tension ke la don lupa mata na blai kam don jingmut bangin ya keren ya bon ki la da kawan ka thma ka riti ka dustur la ya klet ka bam ka di ru la janjar ban yo ka mariang kan jot kan perabat kan de ga jingkut le si ya shibun ba kiri ha ka pertik the first priority ke digata ka ba arpat ka ba ngidon kam banle kalong ba tadi ba ha ka bade bat ka foreign policy kalong ba POE ka de ga jing shisha ba ka jet benru khasi bat ka ro ha po Bangladesh kisha thambor la ne ka don ka ta ka persecution ne ki ngide pun sotu bagi khasi bat ki garo hapo Bangladesh kim dei ki poiwer kide ki indigenous sang tu ti ka Bangladesh ka persyang ban keni itu ki jakai jong ki ka persyang ban thambor ti ka dei ka kamram ka jonga ban oj ya ka government of India bagi di ban intervene ya kum ka ni ka kam ba ki bru ki jongi hapo Bangladesh kinam dei ban cha thambor kata ka di baar ka balai ngatrai kala adi ka por bangin review ya ke Indo Nepal peace treaty ka tu ka close ka baong ba baro Nepali la the one India and nong India ka di ka ka bangin nom la shu pen pedeng ka Indo Nepal peace treaty hot ka di bilateral tang ta pedeng ka India bat ka Nepal tan ri phinom la ban len pat ka di ka foreign issue ka di ka foreign affairs issue ti kum kini ki issue ngidi ban rat nongkong ka relationship ka jongi bat ka parthei hi barokwi ngi haban nang kumno banjit kalong ka AK basungsi banyo iba ha ka thma jong ka Israel bat Palestine ka Congress ka Christian ya ka Palestine ti kum kita ki je policy let's say ka jing sungo go jonga ka di ka AK banginum ngamnom so ya hap ngi dei ban nang kumno banjit ya ki alliance ke jongi ya ki partner ke jongi ha ka ri India kidon sa ki wi ladangan batai thanru ka por kan
kan sashim di lesi kita kinde hi top priority ka beri buat ka foreign affairs issue to ba Robert stang kawi last jingkali ngidang don sibon ki begini ya keren ndai kapor kamsya lesi akan next episode la dengi yok por bene song biang kumne ka jingkali ka bakado kalong ba ni la long cliche mai ni contain ni la long common ba ki beki ong ka politics is a dirty game bon ne ki lesi ki kon samla ki ba iet you play don ki beri ki ba tibre tu play ki badan ni kata ka jing terang ban ra ka suncar kada ka bakut kim no chu ban jam sa ka ji jong ka politics ma kila ong baik ka politics is a dirty game ti habia dei bat kani na kaliang jung pi kumu samlarang ba bat ubala i ba ki ba langil kenya ka puli puthi education ani ki wei pat ki benta hatu fismo kumno habia dei bat kani bat ka try ka ba phinle kumu MP la da pi job ban long by dilute na kani ka concept Pika sansar khadar kadi ke bau beli no bu no thau ul ayangi ke ba mi no beli kadi ka bakhut sudah ri u ben ri upat upen jakhle ka tika sansar khadar no ladi kam di ka bajakhle di ubri upat ubala penjengut di ubri hi ubala penjakhle ka tila da ubri ula penjengut ngidi besung thu ba ubri ula pen bhai ka tila dangi ong baka politik di ka bajakhle nai le chu ti pin i tangi ki ru jakhle ba kin dam dela nang jakhle kan ta te ti namar baka jakhle mo haka jengit yong i kristan gi ong ba tolong ka jing sai jong ka perthai kam don jingmut ba phin sai ba phi tap no da ka sang ya kata ka jing sai ba phi don ka jing sai phi phalang sawai weng ya ta ka sang phalang sawai ti ka di ka challenge yang kadi ka challenge yang bangin wan na ka ta ka jing song thu bandrung ha ka politics but ring adon ya ka jingit bangila ban pen baha ban pen kalai ka ngila ban pen khut ya ka ti ri ka borok ba ya kwa pen khut ka jingkali ka long ba kumnong pen khut ban pen khut ya ka politics ngidon kam ya ki legislation but ki policy kumno ban wan ra ki policy ne kong ka long ba ngasai ong ba la dahap ban pen khut ya ka sansar khadar na kong du ngi hab ban dei ki nong sedang mo kumbaong matamakan dihila da pikwa baka pertaikan khut sedang shana lade long kata ka jingkala ka ba ma pi pikwa ban yo iya kata ka jingkala mo ti ngaso ong ba da di bang job na ka liang jonga ngan set up ya ki district monitoring team hamban ki district ya ka ba hakini endon record da kinong alam balang kinong alam niam kinong alam seng balang kinong alam shnong ki riu rong ba ki baladon ya ka nam ka burom ngin ai ya ka free hand jo ki bakin monitor ki scheme ka bomut ba hadin bangi ai ya ka work order ka copy jong kata ka work order along with the abstract DPR ka di ban poi ti maki kin follow up kin ya kita ki scheme bakinom dei ban sa alam makala tingan sedang da ya ki MP scheme lo jong bakin khut kin seba kanom don kano ka jing pam klop la ne ka jing padon kam bakala ya ki MP scheme tin alor kata is high time bangin don ni ki social audit ya baro ki program ya baro ki scheme social audit kemun bani audit pajba kan no ban long kum hador barsno kum tu ti bani thu kat no ka jing lung kat no ka jing mi ban long kum ka tu ka audit hakas kim NRGS tidak kalong ta kin kot daw ngidon kam ban kumbang ong bakala ya ka look ayuk ta bakal lupa ngila don kam ban wara na da ka constitutional provision ra ya ka label jong ka anti corruption commission ha ka label resi jong ka election commission of India kanang bakan don kata ka kandon kata ka ngadom no ka autonomous power ka babiang ka baklan ka bonom sya pendik haning tai ti lada ngila taps don ha ka constitutional provision kamut kande ka constitutional mandate ban don gini ti kum kini gijing keren ke bami mata mano ban long inquiry mano bom nom long kinom araisu lada ka don ka constitutional provision ka babiang idi ban pendikana bang idi ban strengthen yaki anti corruption law ka jongi henry ka ba khadu lada ngi kwa banwan ra ya ka sensar khadar ka ba khut ka long ba ngi hap sedang na lagi na yeng kadi bandon ka jing hikai jong ki mi pa ya ki khon bangim dei ban ngat ka ne kam kadi ban don kanom dei su bandon ka tu ka ba ile chim bisa na ki candidate le chim kia le bang kum gitu le si kanom dei su bandon hot kata ka jing lit pam jong rap jong ki biru ba jenjar ya kata le si mono ru habat mat jing jenjar kanom la ki arhi na ka jing lit pam jing rap na ki biru habab hingamat ya kapang ka chitom ha ka puli ka puthi ki jongi wat bandi ya ki jingdon ti emru ki di ti henry ya katangam da ban henry kani ka ba shule khanang ban bo phim don kam de ya pisa
pila te ban le thabut klan pisaru an re pijit pad ka bandi kum kini ki kinum de shu ban pan khut ya ka sansar khadar ngi don kam ba ki politician kin long ki bakhut bat khnang ba politician bakhut upaj ba nom dei uban le pen jakle ki lada phis dang ya ka ban le pan pisa phis dang ya ka ban le kune kum tai tu uni long kampel mo ti ban pan khut i don kam baro atli ki ti ban sawai ka ni kasur kin nong sansar bat kin nong sa sansar kumba ong hi ga khtir ngi jong ble mo u ka jing it's by ka diu thame jong baro ki jing sliu ngi di ban duna ya ka ni khnang ba ka ne be dia ti tak ku disebut buat robot kentang ya wai kediat kan so ki kentien leni ka kubor ka bapi ko ban ais ki pat ba ling ba ka ni ka jing ya kan ka jongi pari ba ik ka election MP bat kanu kono collection kadi ka kam ka bakia do kata ngimdei ban rai da ka jing sngau shong shit ngimdei ban rai da ka jing sngau long emotional lan ka badak supan shong no rimbet tang da ka jing sngau pi hab ban wat jing sai pi hab ban da penlut ya ka por ba ka por jong pi ban da pet ya shibun ke aka kadi ka por ya ka ba pi hab ban pen thanda ka jing mut jing perkhat ka jong pi haswa ba pen rai kadi ka por ka ba pi hab ban da durib benya ya shibun ke penlut ya ka por jong pi da ba pet ya ki pen sai ki manifesto ya ki appeal jong ki candidate study ya ki pen shong no rem ya ki wat nom ting than nama ting ting kan jing ting ru ka pen sliu ya ka ban shim ya ai nai le kinu ki kam ki bala ma pentron ya ka sansar khadar kumbang ong phi sino ya ka tengka ha ka badi bat ka ha ka bri ka election na le kwa tengka na le kwa kiat na le kwa bam ba yo ai na le kwa ya ka kemen ka soba kan long ka bakala la dangin rai kat UMP da ka pension no rim na ki jing roi kan long ka bakala bangin ban rai kat UMP ba ngin chu pension no rim na ka jing sa penting ko tempan lan ne ka jing sa penbit te ka bodon kam yangi ka long ba ngin rai da ka jing kit kli pension no rim ye ke rai da ka jing kit kli but la da dei ba phi nget ka no no balang ka no ban yam ro pher ka long ka bodon kam yangi ba phin pan ya ka bor no ble no bo no thau haswa ba phin jet pen kentang ya la di khnang bo ble un ai phi ya ka bor ya no banjit but hadin ba phila la le unta rada phi sngo ya hap ya nga bangan long MP jong phi so bahasa Christian nga da ba pension ya syak ka do ka bom bless you.